Te. Bla bla bla. Jlang, leit thung kane kawei ka trok, ka trok 16 shaka, ha phyllaw ïing briew, ha katei ka shnong. Katkum ba la ïoh lum jingtip la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha kata ka shnong ïa kaba la tip kyrteng kata ka Lad Kyndong Tuber. Bad lyngba kane ka video ruh phi lah ban sakhi ïa kane ka trok ka la julor bha haduh katta katta hadien ba kane ka trok ka la leit thung beit jlang sha phyllaw ïing briew. Mar ïa jia kane ka jingjia ki paidbah jong kata ka shnong wut wut mar mar ki la wan tuid ha kata ka jaka ban sakhi ïa kane ka jingjia. Ha kaba ki paidbah ki la ong ba une u driver u la bakla jur ïa kata ka rukom ñiah trok jong u. Nalor ba dei ka por slap hynrei thik thik u pynher ïa ka trok jong u bad da ka jingbym lah ban teh lakam shuh u la tynrah ïa kita ki dukan bad jlang sha phyllaw ïing briew. Bla bla bla. Peit kumno leh u kpa ïa u khun jong u, uba ka bniat jong u ka la jan kdiah. Une u kpa u la shu teh da u tyllai bad u la ong ba un shu tan. Une u khyllung u khun ha ka jingsheptieng u la kang, hynrei ha ka por ba u kang u khlem pat lah ba da kang thikna ka bniat. U kpa u la dep ban phut na ktien jong utei u khyllung.